ba ki paidbah kin sngewthuh ba ka jingshakri kaba janai ka jong ngi kum ki shakri paidbah kan wanrah ïa ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta ki nongshong shnong ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Mynne ngi wan nangtai napoh Nongsning ban peit ïa kawei ka tyllong um kaba don hapdeng ka jingma namar ka jingthmu ban seng ïa kata ka coke plant hangtai hapoh Nongsning. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long, ngi peit ha kine ki sngi, ym dei tang ha Nongsning, phai sha Bhoi, nga wan ha kine ki sngi, ngi leit sha kita ki thaiñ Pynursla. Ka sorkar kam kheiñ kor ïa ka mariang. Kheiñ kor. Shano kan ïalam ïa ngi lada ka sorkar ka leh dusmon ïa ka mariang? Kynmaw phi lah ban don ïa ka spah. Hynrei da ka spah ka jong phi phin ym lah ban thied ïa ka lyer ban ring mynsiem. Da ka spah ka jong ngi ngin ym lah ban pynmih pat ïa ki tyllong um kiba U Blei u la buh ha ki shnong ki thaw ka jong ngi lada la pynjot noh. Namar kata, ngi hap ban sngewthuh ka sorkar ba kumno. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynthikna ba ki tyllong um kin long kiba ïoh ïa kata ka jingsumar ka jingsukher kaba biang. Khnang nangta ki khlaw ki btap, namar kum ki briew ngim lah ban im khlem ka lyer kaba khuid. Ngim lah ban im khlem ka umbam ka umdih kaba khuid. Weng noh ïa kine ki artylli na ka pyrthei lane na ka sla khyndew, ngin ym lah ban im ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngi i ïa kane ka sorkar kaba leh donbor, kim kwah ban sngap ïano ïano. Ha ki tang ka jingmyntoi shimet, ha ki tang kaban ïarap ïa kiba don ka bor, kiba don ka spah, hynrei kim pyrkhat ïa u nongshong shnong. Namar balei ki kheiñ ba kine ki nongshong shnong ki dei tang ki bieit? Ynda la wan ka por election, sam pisa, ai ja, ai doh, ai kiad, la shong shit. Ka mih ka Voice of the People Party ban ai jinghikai ïa ki paidbah. Bym dei ba ngin pyrkhat tang ïa lade, hynrei wat ïa ka bor mariang, ïa ka jinglong jingman jong ka mariang, khnang ba ngi ngin im suk haba ka mariang ruh ka ïoh ïa kata ka jingsumar kaba biang na u khun bynriew. Ka dei kaba U Blei u la buh beit buh ryntih ban don ki dieng ki siej, ban don ki tyllong um kiban bsa ïa ngi. Bad haba nga peit ïa katu ka tyllong um hangtei mynne kaba khuid khlir khlir, ngi dang i ki dohkha ki doh um. Ka long kaba sngewsih ba na ka liang ka sorkar kim ïohi ïa ka jingkordor jong katu ka tyllong um. Ko ki paidbah ba ïeit, shano ngin leit lada ki khlaw ki btap ki la lut noh? Shano ngin leit lada ki tyllong um ki la sniew lut? Shano ngin phai? Peit katei ka thaiñ Lumshnong kaba ngi wan, ki jingpang ki sdang ban kharoi. Kata ka jingpang ring mynsiem, respiratory problem kaba ngi ong ha ka ktien phareng. Hangtei hapoh Byrni la ïathuh ba kiba bun bah ki ïoh ïa kita ki jingpang, ka ktah ïa ki lungs, ïa ki tor ki jong ki. Kito kiba la ïoh ïa ka jingpang ha u tor ki sngewthuh haduh katno ka long kaba kordit. Namar balei? Ka jwat ban ring mynsiem. Ko ki paidbah ba ïeit, ka kamram ka jong ngi namar kata kum ki nongïalam ka long ban pynthikna ba ka sawdong ka sawkun, ka mei mariang ka ïoh ïa ka jingsumar kaba biang na ka bynta ka dud ka diang jong ki nongshong shnong. Ka thong ka jong ngi ka dei kumno ban peit ïa ka jinglong jingman jong ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi donkam ïa kata ka jingsngewthuh ka jong phi. Wat ai namar kata ba kane ka jingkyrshan ka jong phi ha kane kaba la dep kan shu kut noh, hynrei phin nang rhem, phin nang pynsngewthuh ïa kiwei pat, nang ïawer lem ïa kiwei, ale sha kane ka lynti ka jong ngi ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ban pynim pat ïa kane ka ri ka jong ngi, ban pynkylla dur bad ban thaw thymmai ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi na ka bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ka long kaba sngewsih ha kine ki sngi. Kam don shuh ka hok ha ka jingïaid lynti, ha ka jingtreikam. Da lait kam sorkar, da apply, ym dei shuh uba stad uba ïoh, ym dei shuh uba tbit uba ïoh, dei uba don kata ka jingïadei bad kita kiba don ha ka bor. Lada ka long hapoh MPSC, lada ka long hapoh DSC, la shu thung da ki briew jong kine ki party kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Dei namar kata nga la rah hapoh Assembly ba ngim dei ban thung ïa ki briew kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei. Dei ban thung na ki briew kiba tbit, kiba nym peit shiliang ïa ki samla wad kam ban peit beit tang kita kiba dei hok, kiba pass hok kin ïoh, kaba kum kata kam don shuh ha kane ka jylla ka jong ngi. O, ki don shibun kam kontrak ha kine ki sngi. Ym ïoh. Kiba ju trei kam kontrak ki la duh noh ïa ki kam. Namar balei? La ïoh tang kita kiba don ha syndah. Ym dei tang kata, ki MLA, ki minister, ki ïatrei hi ki kam kontrak, ki kam supply ha kine ki sngi. Hangno kein ngin ym kyrduh kam? Ko ki paidbah kiba ïeit, nga ngeit ba ngin ïaid lynti mynta nangne shakhmat. Ka jingwan ka jong ngi kane ka por ka long ban ai khublei ïa phi ba phi la kyrshan ïa ngi, ïa ka seng, ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MP election. Bad ruh ban ïai pynkynmaw, ban ïai kyntu ïa phi ba ngin ïeng skhem ha kane ka nongrim bad kane ka lynti. O, ngi da kyrpad ruh ïa phi ba phin pynsngewthuh lem ïa kiwei, ïa kiwei pat kiba dang duna kata ka jingsngewthuh ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa ka jingkylla. Kine kiba ngi la sei, kin ym dei ki kynrad ki jong phi, kin dei ki shakri jong u paidbah lyngba ka Voice of the People Party. Kin ym lah ban wan da ka jingsngew shimet ka jong ki, kin hap ban wan halor ka nongrim jong ka party. Ka party kan ïalam ïa ki, ka party kan bthah ïa ki kumno ba kin trei, ka party kan buh ïa ka thong na ka bynta kane ka dong ka thaiñ bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew.